Katba nang mih ki sngi ka HANM ka la nang khlaiñ ha ka jylla Meghalaya, ha kaba ha ka sngi Balang ka HANM Seng Kmie ka la ïoh ban pynkha sa kawei ka shnat treikam ïa kaba la tip ka HANM Phutkhroh Unit South West Khasi Hills District. Ïa ki nongkitkam jong kane ka unit ba thymmai jong ka seng HANM la pyntian smai da u President ba rangbah ka seng u Bah Lamphrang Singh Kharbani, ha ka jingdon lang u Bah Lewin Syiem, uba dei u Finance Secretary ka Seng Kmie, Bah Columbus Thongni, President ka HANM Shnong Kalong Unit, South West Khasi Hills District. Kum ban kdew hangne ba ka seng HANM ka dei kawei na ki seng bhalang kaba ju ïeng ban ïada ïa la u pud u sam na ka jingshah klun jubor ha kiwei pat ki jylla, khamtam ka jylla Assam, kaba ïakhun na ka bynta ban dawa pyntreikam ïa ka ILP, pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India, kaba ju ïarap ïa kiba duk ba jynjar bad kyntiew ïa ki samla la ka long ha ka liang ka pule puthi bad ha ki sap bapher bapher ba ki don. Nga dap da ka jingsngewkmen ba hangne ha shnong Mawhati, Phutkhroh, South West District ruh ki la ïa mih shakhmat na ka bynta ban ïa kit ban ïa bah ïa kane ka lyngkor kaba khia na ka bynta ban peit ïa ka imlang sahlang jong u Khasi bad Garo. Namar ngim lah ban len lada ngi kum ki nongshong shnong ba pura, kum ki trai shnong jong ka jylla Meghalaya, lada ngi ïa long kawei, ka mut ki mynder kim lah ban shim kabu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kum ka riti treikam jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement ban shakri ïa u Khasi bad Garo hapoh ka jylla Meghalaya, katkum ka Constitution jong ka seng HANM, ka article kaba 30, kum ka dak jong ka jingthied smai, phi hap ban pynbud bad hap ban ken kaba eh mo. Ngi la kular ban shakri ïa ka dong ka thaiñ lyngba ka HANM na bynta ban peit ïa ka imlang sahlang jong u Khasi bad Garo kiba shong ba sah hangne Phutkhroh area bad ka border hi baroh kawei, na bynta ka jingbit ka jingbiang bad ban ïada ruh ïa u Khasi bad Garo na ka jingshah banbeiñ ha ki mynder ri, lada u khar Bangla, lada u khar India ruh. Haduh mynta ka sngi ngi la shim smai ban rung sha ka HANM ban trei ïa ka imlang ka sahlang, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ban ïada ïa ki nongshong shnong, ban ïada ïa ka riti dustur kum ki tribal hangne hapoh Meghalaya jong ngi, bad ban ïada ruh ïa ka identity jong u Hynñiewtrep bad Achik kum ki nongshong shnong ba pura jong ka jylla Meghalaya. Hynñiewtrep Achik National Movement Phutkhroh Unit, South West Khasi Hills District, kaba long kawei na ki seng bhalang kane NGO hapoh ka jylla Meghalaya, kaba kynthup ïa u Khasi bad Garo kum ki shipara hapoh jong ka state Meghalaya, ban peit ïa ka imlang sahlang ka bha ka miat. Te trai ngam da donkam ban batai ïa ki ideology lane ïa ki mat treikam jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, namar baroh hi phi la tip. Namar kane ka seng ka peit ïa ka bha ka miat jong baroh ki nongshong shnong lane ki citizen jong ka jylla Meghalaya, kaba ngi la ïoh ïa ka jylla ha u 1972, hapdeng u Khasi bad Garo ba kum ki nongshong shnong ba pura jong ka jylla Meghalaya. Mynder na kylleng jong ka ri India bad na shabar jong ka ri ruh kin sa wan ban shim kabu ïa ka jingbym ïatylli jong ngi kum ki trai shnong. Te na ka liang jong ka HANM ka ïeng ha nongrim ban ïada ïa ki nongshong shnong, kata ka mut u Khasi bad Garo kiba dei ki trai shnong, kaba ki jong u Captain Sangma, kaba ki jong u Bah Bring Lyngdoh, ki jong Bah Huping Stone, ki jong Purno Sangma, mynshuwa ki la ïakhun, ki la ïatrei shitom na bynta ban ïoh ïa ka Hill State. Te ngi long kum ki trai shnong, kum ki nongshong shnong, kum ki para hapoh jong ka jylla Meghalaya. Te ngi dei ban ïalong kawei na ka bynta ban ïatrei ïa ka bha ka miat, na ka bynta ban pynkiew shaphrang ïa ka jylla kaba ïeit jong ngi. Bad ban pynkiew shaphrang khamtam ïa kito ki samla Khasi bad Garo kiba don ka sap kaba U Blei u la ai ha ki, ban peit ruh ïa ka imlang sahlang kaba bha, peit ruh ha balei bad ka education, ka jingduna ka education, ka jingduna ka lynti ka syngkien, ka jingduna jong ha ba dei bad ka healthcare, ka jingduna ha bun ki liang ha kane ka dong bad ka thaiñ Photkroh unit, Photkroh area. Te phi lah ruh ban, lehse phi dang shu shim nyngkong, phim lah ban don idea, phim lah ban don ka bor. Te sa pyntip ïa ngi, ngin sa ïarap ma ngi kumno ban pynlong ïa ka program kaba success, ban pynlong ïa ka program kaba jop, ka na bynta ka bha ka miat bad na bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong ha kane ka thaiñ Photkroh.